Ka Hima Sohra kala penpau bakadang penkre pynkylla no kyrteng shnong kibede hakaktin nongwei da kyrteng hakaktin kasi. Haba jubab ya kajingkeli uba bivi remai sekatri ka Hima Sohra uluang baka Hima kalai syong perkhat halo kani kabenta. Tenat lada ngilak ban pynkylla se ka kyrteng tenrai. Ka kyrteng tenrai mo. Ka bela judon. Harai ka bempat judon pada ngin ya thau diki ai ki khlad ti berkata la dep sim dak stub dalbar de man pynkylla. Namarfi ka kyrteng tenrai ka judon mo. Harai ngaken mau dang rit ang ne mensua. Kalalchan basti. Judon bong nang mensong. Judon bong nang mensong ong lalchan basti. Ki bos ki petah ki ki por. Harai da ka jing ki jong ga jai mriu da ki jing kenit mriu jong klen usa. Lala pynkylla. Ngiru kata ka jo jing temu dan. Ta ka jing yun. La da ki don ki kyrteng barim. Namar ki khar sem ki lai song ki pynkylla kyrteng no sendan. Hi. Hakano no jaka pi buat. Bat kan ingin mai lan kan. Bat karukom perkhat jong ka eksekutif bar ka Hima Sohra hi. Kadang sim ya ka lenti ban mo. Adep sim ro karai ngin pynkylla. Bat kapor bat kan sabatai. Uskatri ulai thu baka Hima Sohra kadang penkre ban penlong ya kalian niam thang ya ka basa jong ka Syiem Sad bala khlad no mai iem yar ti mai Syiem ka bala khlad no du snam bisa jakhdai spa khnai pusau. Syiem udai ban thang. Ban pendat kan niam yap giang. Lem dayo ban thang yu Syiem nang ba de ban thang yu Syiem Sad. Rai berbor Syiem nang ba Syiem Sad ju thang kat kum kan yam kom ke judon. Pi ngai thu khana pi khandian. Haka snem khat pras pa nyu pusan. Mo. Haka jingele muk haka jingele election. Ha pedang jong u hajon menik Syiem. Baru borsing Syiem kata kapor. Ujab hajar menik Syiem namar borsing Syiem bakham dan hak panong Syiem ne lak Kristen no bat kat kum history kalong ulong hajar menik pada dai ne kak po chong him Syiem Sohra na kata da la ban thang Syiem ramsing bat bom la ban thang Syiem ramsing ka Hima Sohra kam pediang yu komu Syiem bat khnang un la ban pediang bak soka phadang kan itoi u komu Syiem ru ulek mno thang ya kami chung ka tat bon kadi ka Syiem Sad Thang no ka bersoka pereng ke istoi ko musim mupora berkas ai sanat yu ha ka tukapor but roba sing Syiem hadien la job Syiem ha ka snem khat khnai spa thang yu Syiem ramsing ha snem khat khnai spa pra hadien ba life life snem ka man yap ramsing ka sa akhendeu itu berangsa mta ka berangsa mta ka dei jong Syiem Sad ya timai Syiem itoi la yap lu snem khandai pusau bar khima mta ka dang pen kre Namar ban thang kat kum kan yam gur kam don kam bon kapor don kam nadong hadong ki chinglot chisap bat ni la ya anda hoi ngapen kre kini kal snem la dep mdai ka poino kan ni ka corona ka penlong theo pejano ingi hadum tale se la rimut mas sedang hap sedang pas sedang temaga na pas sedang anda ing lajen poi se bekot menyo pendem noi ka tu jano kan ni dengan tiap ai bu blai un sai khoi no sendon ni jing pang ma nang ki kam ki jam jeng ki dei besik